kat bagi ski kinang yat ki jingjia ke khalak ru kinang jia nak wi ke senam se ke wipat ke senam ya tho song kurum ki arnut ki sipara ya ke wi ke bru napo jong ke jalai Himachal Pradesh napo jong ke ri India ni snow sarong ban song kurum ya ke ju ke genthai baro armut ki armut ki sipara napo jong ke jalai Himachal Pradesh ki la ong ba kat no ki snow sarong ban ya tho song kurum ya ke ju ke genthai kabala pediang ya ke ji tho song kurum kata ka Sunita Chauhan bat ki armut ki nonglit kurim kata upradip bat u kepel negi kila ong ba kila sim ye ke rai khlam kanu ke jingsha penbor ki armut ki sipara na ka jaj hati kila song kurim ye ke wei ke kenthai kaban napo jong ke snong sila jong ke jala Himachal Pradesh hagba kila don da ki spak mut ki bru ki bala sakhi ya ke ke ji tho song kurim kabala penlong kerpang hapo jong ke rukom song kurim kabala rimha jong ke ni ke jingsong kha bongut ki kenthai ka nonglit kurim kata ka Sunita Chauhan bat ki armut ki nonglit kurim kata upradip bat ukapil negi kila ong ba kila sim ya ke sunjam khlam kanu ke jingsha penbor hanu re hanu ki jingrai be ki jingsat ki tenrai jong ke te ke than kila pen pho pen phing ya ke jingle nyam kabala sedang nadu ke khat artrik jong mendo bna jliu kabala ne hadu kumba lai sngi kenthe hapo jong ke te ke than jong ke Transgiri jong ke Srimor district kiba bun ki video jong ke jinghwai shongkurim kila sa pryang bha hagi runsan social media hagi leng saudong jongori India ki an jong ke dustur hapo jong ke te ke jala Himachal Pradesh ki thoba kane ke dustur ke dei ke ta kabala ai keteng da ke ta ke jodi dara hapo jong ke snong bathana kabaran hapo jong ke Transgiri ha kini ki news nam ke ladap kila don hadu kumba prasini e kiba kum ki de ji tho shongkurim hapo jong ke te ke jala ka Sunita ke badai ke nong nong jong ke konhat kala ong ba ka tip ya ke dustur bar kala shim ya ke rai khlam ke nuku jingsha penbor da ke kala benrab ba ka buram ya ke jedai kala thau de ke longshwa ki monshwa ya ke dustur kum sibenta ban penne pensa hapo jong ke jala Himachal Pradesh u pradip udu nong nong jong ke silai bat utre hapo jong ke wi ke trat sarkar katba upara jong u kapil pat udan ye kam ke jong sabar na ke jela ngilabot ye ke dustur hakmat jong ki padba namar bangi sngo sarong ye ka bat kani ke railang ke jongi laong upradip ukapil ulaong ba ula ban sa sabar nagari hanrai lingba jong ke jing ye songkha ni pentikna ye ka jingkursan ka jingsong shngan bat ka jingi ye ka tanga ke jongi kum ka longying ka badon ye ka tai ka jing ye tli ngilangit bet ha ka jinglong ka basai ula benrap kane ke jaj benriu hati kane ke jaj benriu ke belak sa haki kaput jong ke Himachal Pradesh bat ka ontaran khan bat bala pen benaru ia ke jaj benriu kum kata ke jaj benriu selutrai lais na menshwa hag ba kane ke jaj benriu ke jingye song kha bun tengah kalalong ke bala paunam bha ha ki spa snam ke bala dapru hanrai namar jo ke jingnang kiu ha ke jingnang jingstan kabalong kat kum ke juk kidon na pedeng juki khun gen thai be khun sinrang bat na ke jingkiu juga yok ke kot jong ke jaj menru ha ki te ki than kam sam la don shu ka ta ke jingjia jong ka ta ke jingye song kha bon ngut kitnga ki ba kum ke ji ga tho songkurim om sam la bu ri satya namar bala pedeng ka da ke imlang ke salang hanrai ki ba kum ke jingjia ki kham lu na bha la ong ki rangba jong ke te ke than kat kum ke jingye tho ba ke jingkran ju ke ru sampang na ke te ke jaj ki la ong ba kane ke jingle ye ke kum kini ke de ke we ni ke jing prakhat ke kong san bha kabadon halendat jong kane ke riti ke dustur ban penti kena ba kane ke jingle kade kum sibenta ba kanom don kata ke jing phya ye ki jaka ki buta bat kane ke bha jong kini ki kinthei rulum lingba jo ke spa ka phau ju ki apartment kane ke serap ban penne pensa ye ki lingba jong kane ke rukom songkha kablong ke mat ke kong san bha ya kane ke jaj menriu kidon hadu kumba lai lak ngut e ki brew na ga de judgment ru hati ki ba shong basa haki south pa san photuli ki snong hapo jongka thain Transgiri jongka elaka jongka Srimor bat hagar kom shongkha kidang bon hi ki gunthai ki badang le ya ga de rukom haki katto katni jogi de ki snong bat long ba ki ba kum ki de rukom shongkha ki de ki ba jelle ba hapo jongka Jansar Babar ka jaka rulum jongka Uttaran Khan bat ka kinar kabadairu ke jaka juki rulum jong ke Himachal Pradesh ukandri singh ubadairu nongyalam joga gendria haiti samiti ula ongba kamat ke bahakmat jong ke judgment ru haiti kadai ke ban penne pensa ia ke ni ke dustur ke bala thau daki hajar senam menshwa
badan pen impat ya ka dustur jong ka wipat ka pateng na ka ban pennek pensa ya ki jaka ki puta jong ki kpa teman ki jong ki nang ta saka wipat ka daw golong ban kentiu ya ka jelong sipara lingba jong ka ni ka jeteli ban pensong kurim ya ki arngut ne palat ya ki himman ki bala kha na ki kimi ki ba phar tang na ka wei ka nonglek kurim kalong ka ei ka jing sngu skan la ki don ki longying ki ba kham he ki bala ban le ya ka ni ka rukom ki shenrang ke khambon ki khamskan haga imlang ka salang jong ki rulum bat ulaong ba kani ka la ban yarap ban peniyat ya ki jakarep ke brasapryang keleng bat ki lum ki wa ki badon kam ya ki longying longsam nagota ban pennek pensa bat ban sumar ya ki jakarep jong ki khendo ki siap jong ka tei ke jak benriu kumta ka ke jingle jong ki ni ki rulum kalong ban pennek pensa ya ka ni ka rukom songkha songman dagi hajar senam haga jing trekam bar ki jing leknem ke jongki namara da kimla ban le ya gane ka dustur kan sanang yap suki pesuki la benrap susu usastri kane ka rukom songkurim jongri rulum ka bla tip ya ka kum kota ka jaida kane ka nonglek kurim kalawan sha ka snong jogri ki armut ki nonglek kurim haga jingle jingwan ba ka jingle nem ka bla tip daga sin bat ka bla pendep ru ya ka kam haga jagasa jongki te ki nonglek kurim u pandit ularwai mantra haga ktin ke jongki haga te ka than bat ula the ru ka ka bagentang ban kerkhu kerdok ya ki te ki sijur rengkat ba kur depta ka jongki ban wanra ka jing skotanat haga jing em jo ka songkha ka songman ka jongki khublesibon ta thadu bi kendu haga weipat ka video